ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kakasi Hills Autonomous District Council kala aipor ban ajuba phapo nyosngi yakinong pe jonga khrdap lum khajna jonga District Council kabla sha khang tala haki borsin sha jonga Riboy District hakashnong umdi ha Riboy District hakakhat artrik unai lur ar hazar apulai Chief Executive Member jonga Khasi Hills Autonomous District Council uba pinya sing CM hagajinga kram ikla pthai kubor la yathu ba kajing sha khang tala kani ka khrdap lum khajna kadei namar kajing ujor jong kinong nya trong ba kadon kajing le thurmur na kinong pen ki ba ab ha kani ka khrdam uba pinya lai thuru balada kinong pinya jong kani ka khrdap lum khajna kim ajubab hapo kapor balabu ka council kam bansi ban khang khrdap no shisendan ya kani ka khrdap lum khajna Hakini shwa berkandan gani ka jingkhang la kalia ka board district jongri bhoi yaki toll gates ki ba day jong KHTC na kaliang jongi menship tayo la jan sansni yaki tu ki toll gate ki ba la dep banwan I complain daki seng jong kinong nya trok bakadan ka jingle thurmur naki ranglum Hakabidi bakata ngala syukos ya kitu kitol git mentala jan shtayo tengi aipor news ni bakin juba de ngadbait mentasni kila juba na nama kapat kut sikan kut la shan na sini ka syukos de lada kim juba yaki no kinu kiba ya palat yaki ka bala khat na ka council tengi batsi berhapan khang wat na kalian tuni kai idei jong ki council lala ke jong ki department kat kum conclusion jong ka 6 schedule hinrei namar babuan kide kiba la list out sheki private parties kadan du khawe ka high court order kabala penkesan ka council bangin la ba bo yeki lasi yeki private parties te hinrei teng let's say nakan santali lightly don kiba kitu ki agent ki le thurmur karupam penbek ikini hikam abedi kini kali kiba wandung spo me khaliane kiba mi kumta kiba kitmar kitmata te yakum kini ki tolls hakino no ki jaka kiba la identify katkum ka complaints ngila kha ika shukos yakini ki lasi ban ladadep ban jubal ni bedep kini shukos nakaliang ke isi kan seshim ya karai ke ika bedep ne ladeba lap lada bengilak shisha bagi le palat ke ika bapatha ka council nimban se ban hapan shim la karai Dangshan keladon ka media report ka bakinta ka ba seki ong ba nakaliang CM natunno ke isi katkum ka media report nakiway pat kiba open snow kata rena kanyang jungi undan kum kata nama ka David ka property ka David ka order naka council te ia kata ngako ben syai bat ka ba pat katkum ki complaints kiba layo habidik calls kiba le palat ia ka jingtha jong kisi nama kata masuk ong bagi la dep syukas ban in page akini ka syukas ke ba nakaliang jungi in shime karai ban ia karai nan syukwa ban tertib du bala dak tidon ki bale palat ia ka jingtha ni nimban si wat ban hakhan i tolls jong council kimdei ki badang syu sedang menta ding tayo atuyo shibna abnai kidoi la de ki post nan nek la kan ho henry nakaliang ka high level committee ka blak clear ia kani committee do chief minister la betha ia ka GCA department bandan ka jing ia penbait maka this council the kabun ki provision to the schedule ka bala aibor hani ngila banbo tolls henry kadi bandan pat ki jaka ki bangila banbo let's say yo ki de ki jaka ki bakhim ki ban pentut ia ka le kawan ka traffic ia ki wel ko man kita ki jaka musya te buat kumjuru katkum ka working plan kiba ngila dan kibla dak submit kiba government ngila submit kiba ini kiba imbiang ka jaka kiba dan ka lebay let's say kiba dan kam man check kum man syu anisai ka trading by non tribal regulation act kiba pun ha kikali kiba nabar jela kiba de jo kibar jela kiwan khai shane claim kot claim sla
De kumnya kini manu banditek nomor ba kidebe beki kali. Kim dan office support social law, kim dan office support area. Dan nomor terkenal dekat badan kini ki checkpoint nila ban detect nila ban wat benia. Kini kile you ki kayi you ba ke ega jingdu nong ju ki brejuni. Dan yakum kini nibu yakini ki tolls on trade by non tribal kenang ban nem pensyulur. Banum pensyulur yaki bar jela banwan kayi kat bamuan chakni ka brejuni. Batai hani marmar nama gidan lalaki job department. Let's say ngan ai daga official press statement abini ini bagi ki senjang ke penginship nang ni shikmat namta ban kampen janai namta ban kampen bahasa syukur program jom ketika isi ka jingu jor jom ke drop association haka citi ke bagi pas ni kalau kelum lang hendai syu jor kelum lang hendai kelum dan pat ka jing pensisyan kinu kiba lek bakla. Dari tak tu kat ni kiba kilak penpau nak kalian jugi. Bat ya kita kibla penpau nak kalian jugi ni lah. Bat syukur. Kemudian penong bami kumkitit lane kabun. Kani kemudian tak kapur jungi mentah kibla dan lupa. Dia tak kena orang bakal ni ke isi kanang mentah kanang hak bansyim. Ya ki sinjang ke kiba nang kampen jenah syuk berkonflikam. Bat ngiru nginem ya palat ya ka lada niat palat ikaan kalau long bian dan mengi patauan dan nama terkenal nak kalian jumi ke badan ya ke provision kat kun ka subsidy ngilek kat kun kata hendai let's say yo dan ka nu ka jing duna hang ni hantai ya kita ngilak baik ngilak pendam hendai banong bangi biang tu namla banong bangi biang tu hendai lingba kini ki complaints lingba kini ki jing ujor nek penhun bafian kaya rap yang ngiru banang company janai ko